ngai khublai ya phi iwei perlok jonga khamtam ya phi ki subscriber ki like ki share ki view ki jong phi kum hakane ka por kumba philai i ba ka ne ka jingjie hapo thangsko ka jing phei jong ubom dynamite hakane ka jaka bati do yong te ngakwa banbu ka jingkli ya phi ki pajba jong ka jala me khalaya hato ka jala jongi kala don hala ka jong ka bor ban pentrikam ya ki ei kum ya ki marpo khendau lane ki marep mariang bat kum ta ter ndrei haba ngayo i ha kine ki ka jinglong jingman jong ka jala me khalaya ka jongi ba ngidang sya kontrol ha ki wei ya ki ei langi ong ha karep kariang ru ngidang sya kontrol watang ho marwari ru ngidang sya kontrol ka jala ka ba ik ke jongi tenga kerpat ye phi iwei sengba saya komen hapo komen jonga namar ba ngayo i ha kini kisngi kidon shibun kijing kentho bat kijing keno ndrei lada phi ya perkhat ha kawei kaliang pan ba habangi tre ya kano ka kamru kadon kajing yap bat kadon kajing im nang tu ngimi bat ngin pendap ya kaying kasem ndrei ngim tip ka ba unong bu unong thau yangi ulabanta kata karukom ba hang tu hi ngiyap ndrei kiwei ki jela ki i ya ka jela ka jongi ba ka jela ka jongi kaladei kata kari kabala kerku da unong bu unong thau te kibana bar ki i jaudut ya ka jela ka jongi ki thau kilat ki lenti kumno ban pentho bria ya kaneka jela ka ba ik ka jongi namar laphi akren ha hau mausun hau doyong bat kum ter kimar po khendeu kum kimaret rep apo jela jongi kidon sibun kiba seiso hapo kajela ka jongi ngila ban ong no kadei kata kari kadut bat kangap ndrei kasorkar jongi yole se don kibas ngomong ya ka jingkren jonga namar ba yole se ngakren ya ka ba kham kta yano ndrei map yanga namar ba kadei ka jing sisa ngakerpat ya kinong pej nong khmi ya kini ki marpo khendeu kum ya ki minister kum ta ter bat ya ka sarkar ru kumju ba la kumno ngidei ban thau da ki polisi kumno ban pentrikam bat kham pen kloi ya kata kajing pentrikam ya uneu doyong lane yo mausun bat umau siap kum ta ter ndrei don le se ngidang sya ban kontrol dano hakajing sisa kajela kajongi kala dei bandon la kata ka an kaba ka sarkar jela jong ka jela mekhalaya ba kiwei kimla bantur klar hapo ka jela mekhalaya ndrei ngiyo i hakine ki por gisngi ba kidon dangdon kiba tu klar ya ka jela mekhalaya bat ngisapoi hadu une uput ru namar ba ngidang dei kita kajela kaba dang telot ndrei ngila suya i satang haki lat pathai khubor bat kumta ter ngala ban ong no ba khamtam hapor election kia sei hakiran san yakinia kiba ong ngidei kinong thau an kumta ter ndrei hadu menta mene yole se kita lada kila ru ki shu penlong tang ka isu kumno ban job election ya kata ka an ndrei kim nut ban pentri kam namar ba yole se kin rem no lada ki pentri kam ya kata ka an namar ba kata ka an kadei kaba sisa bat kaba penroi pen iem yau pajba jong ka jela mekhalaya te tangkumne ngakwa ban penkut no khmat jong phi ba yole se ka ne ka jingkren jonga ka kata yano ngapan map na phi te khublai sibun khublai si hajar ngo ngin se कंडू pat ha ki wei pat की वीडियो खुबलाई सिबुन रोकने के लिए बार बार चिट्ठी लिखते रहते हैं बात भी करते रहते हैं फिर भी अलग अलग जगह कुछ माफिया इलीगल कोलमैन चलाते हुए आम लोगों को इनोसेंट लोगों को काम कराता है उसमें ये एक्सीडेंट्स होता है बिल्कुल हम मेघालय सरकार से रिपोर्ट मांगा है
हम चिट्ठी लिखने के बाद भी ऐसी इलीगल जगह जगह हो रही है, उसको रोकना चाहिए।